ngas ngau bang sa hisin ban kren ni ka tin ka jong blai ngas ngau thiang ban kren shapang uni ba thiang tam ngas ngau bang ban kren shapang uni ba bhabriu tam u bolong utiu kulap jong ka sharan utiu lili jong ka penthor u close step u ba pranai ngas ngau thiang ban kren shisha yauni u ba shisha ya ka ba uang dalade ngalong uta u ba shisha ngalong uta ken badon jingim bat agak ka sngi ka kwa ban kren ya fi bau jisu om tang ka ba uang ngalong ka jingim de uang ngalong mga utau jingim om tang ba ngadon jingim menrei ngala ban ai jingim de u jisu ka babal ke thu bau de u life giving spirit lene uta u ba ai jingim mdei tang umen sim ba em menrei umen sim ba penim badaga ne ka sngi ka kwa ban ya kren ya fi nau ni uding sowan kalau nong ka bakat san ka dekat ka baneng kong hi u jisu u kam ya ladi baulong uta uding sowan u ba shisha uding sowan u ba shisha wang along uding sowan u ba shisha teka bomot hi na uni uding so agidon kitenat ban kitenat namar bau dei ba im tekini ki basno hau tau ba im kadon ru ka jingim haki bat lengba kata ka jingesno kapan mi ru ya kita kisok haga jingim ke jong kita dau jisu ngalong mga uding sowan ngio yun uding sowan uding udan jingim kata ka di ka menengkong udan jingim bananu uding mdei tam la shutung uding sowan ba la shutung man peni tenat nrei commercially haga to kapor ki tung kenang uding sowan kenang bakin yo ya kawan kenang baki la bandi bat ya ka baki yo ban kamai kaji habaki tung yu sowan kadai ru bakin yo ken ya kata kawan ya tau so ya ka baki yo ben kerjau ben penmi ya kata kawan bat haba kadon kawan ha ka ying ke jongki la kada kadai kamtam ha ka jing kawai kadai ka burom ya kata ka ying tadai yang ta findakan mau ha ka jing kawai ya po kana galilea katu ka ying ka balai kentiu kurim kala lut ya kawan bat kala kila jan klemran kila jan leran shisha namar bakata kawan ka dei bandon haga jing shishan re ka khalalut no tadeng ta la da kamdon kawan ka don ka jing leran tadeng ta no ding sowan umi utau sowan ban nau tau sowan kami ka umwan ka sowan badeng ta habadon uni uding sowan ka don ka jing ku habaro ki benta lada ka dei ka yo ka kot ru lada udong ding sowan ngila bandi ban yo ken yau ta uso bahkan don ru kata ken ke jingmi nang ta ka don ru ke jing thiang ka don ke jing bang hanau tau sowan ka don ru kata ka burom nau tau sowan bat nau sowan ru habadi ya kawan ka don ke jing thiang ba ke jing tengan tadeng ta la da fi don yau ni sowan ya ke jing im ke jong fi ka jing im ke jong fi kan long tengan ka jing im ke jong fi kan yo ya ke jing thiang ka jing im ke jong fi kan yo ru ya ke jing sei so bat ya ke jingkar khu bat ya ke buram ha ke jim ke jongfi tadeng tau jisu ong lada phi dei kitnat ki basno bat nga to ai ba finlong ken ki basai so tadeng ta lada flasno ba jisu balong uding so wan nganget ke jingim ke jongfi kan sei so kumba ubriu batung uding so wan uyo ke jing so aga yo ka kot kumju aga jim ke jongfi kan long ken ka basai so hagata ka ba ken jamin sim finlong ki basai so bat pidon ni ka jingim pidon ya kata ka jingkemen ha ka jingim ka jongfi ya ka wan chi di ha ka por jong ka jingkemen madeng ta ngam ong ya kata ka wan ka ba pen buat indai ka ne ka wan ka baktin jumlai ka so wan ka ba ai ya kata ka jing ya sngo tenat ya ka jing bang ya ka jing thiang ka jing tengen ko mga ong ipino mene talada pi sngo ha ka jingim ka jongfi ka don ka jing kthang pi sngo ha ka jingim ka jongfi ka don kata ka jing sngo selang pi sngo ba pi don ya kata ka jing sngo temang ne pi sngo ba pi don ya kata ka jing long marwai pi sngo ba kata ka jing kam sngo bang ye ram yo Jesus Christ udai uding sowan uban pen mi ya kita ki sowan ya kita ki so ki ba thiang ki ba bang ki ban pentengen ya ka jim ka jongfi la pi kwa dio badai mau balong ding sowan u ai ru ya kata ka wan ka jong u ha kata ka jing khawai jong niam ka jing lat ha ka ba ka long sunan kata ka jutang ka ba thamai ya ka ba uya te bat ki senran ke jo bu ya te ru bat ngi ke banget ho balada pidon yo jisu
pidon ya kata kejutan ke Nongthymmai kata kejutan ke Nongthymmai ke long bagi egi ke berim ki lek no hakmi fi jalong ken ki Nongthymmai haleluya ki egi ke berim ki bermensyua ki egi kita bela lek no kalakut no ken lada fila yo yauni usawan hakajing im ke jong fi tadeng tau try upen mi no wat la jong ke snam ke jong o hakata ke snam la sat no egi pop jong fi hakata ke snam la pen khot ya pi lagi pop ki sawen han kin le kat kayo lagi sa buto kin le kat nyok lang brot la pi don ya o kata ka kthang kata ka pen pang kata ka pen selang ye ke jim ke jong fi ka let no fi yo ye ka thiang ba di ka bang do menta ka sni ka jing kemen kawan ka jing sup kawan ba ka jing jong fi kan long ka ba dap kerhai ka ba dap da ka buram ka ba dap da ka jing tengen ka ba dap shishaken da kata ka jing paho pahai nganget bo train ker khu ye fi leng ba ka ni ka Khubor ka ni ka sngi man ta mat no ya o ato mat ba to khmi bo trai long ba ba mat yo ni Jesus Christ bo long ding sawan ka jim ka jong fi hallelujah sno au jagat ba jalong kat balong sno how ni ding sawan ka jim ka jong fi 100% shispa na shispa pinlong ken kita ki ba sai so Jesus ong ni gi kin no yanes katoi ka nong ka bakhat san ka khot ban yo ong da PPA ni anga ba ka tin ni jonga ka ni fi ya ke fi man pin pan te kan long ye fi ha la da fi sno au Jesus Christ pi man ye ke pan kan long ye fi tadei ta ka jim jong fi kan long ka ba thiang ka jim jong fi kan long bi ka ba bang ka ba tengen ka ba dap da ka buram hallelujah ka jim ka jong fi kan long ka ba mentoi namar fi don yu ni ken yu ba thiang ngai tran ka khu ye fi ngai ki jing thang baro kan leit no kum bo ai ki sin ran ki ju ban ya di hakata ka miet chwa ban di noi u ai da ka ba thiang ka jing im ka jong fi kan long ka ba thiang hoi ma u ong to plat noi da ka khuri na nga i ki sin ran u ai da ka ba thiang ya la di ha ban di da ka ba thang ka jing sha ka la di yang i ban di da ka ba thang han rai u ya replace no ai ka ta u exchange ka ta u bujli no ai ka ta u ai da ka ba thiang ka jong o baru di no i ka ba thang ka jong i tran ka khu ye fi u shim no hangane ka sngi ka jing thang ka jong fi u tran ka khu ye fi u shim no ta ka jing su si ka jing slai ka jong fi baro but shim yo ne try di u ka jing im ka jong fi ulong ka jing di ka ba shisha ta ka dawong ba mi nga ba mi ka do jonga di yang ni ka snam jonga ka nar uni ukpu dan ni ka met jonga ka di ka ba shisha ba ka snam jonga ka long ka jing di ka ba shisha di u pinyo thiang pinyo ka jing bang ngandwai nam ta jong fi ni ka por hallelujah hagar ta ngu jisu kita ki jing thang baro gin leit no kita ki jing pang gin leit no ba kita ki jing sngo selang jonga jim gin leit no kita ki jing le baro gin leit no ba try ha gin ka sngi ma offer ye gin ki khon ki jong me ka try ya kata ka bathiang mar ma long uding so wan ko try u ba ai ka bathiang ka jim ka jong ki hame don jingem hame ka don ka buram hame ko try ka don kata ka jing mentoi hame ko try ka don ka jing seiso hame ko try ka don lot ya ka ai ka bo breu dan kam ka don ka jing sup ka don ka jing kemen ka jing tengen bat na ngdwai ko try ka ni ka sngi kini ki khon ba ki yo diang ye me ki yo diang ya kata ka ka bathiang hallelujah ha ba ki yo diang ka bathiang ka bamut ka ba kut ka jim chuki kan long bi ka bathiang ablai hallelujah bakan long ka ba kthang nganget ba ka bdeng ka ple nam ta jongki ya ka mamala pen kre ko try nam ta chuki we pi we ngadwai nga ai ngo ye ka ai ka mamala le ba ki baro ka mamala le nam ta ni ki khon ki jong me ablai ngadwai nga kerkhoi ki ka jingem ka jongki kalakalan na do man ta ka sngi namar bagi pediang ye me ko try hallelujah ka jingem ka jongki kan long bi ka babang ka bathiang namar kila yo me try ka tengu Jesus ngadwai nga ai ngo amen but amen utran kerkhoi fi on ai bore fi ba fi pediang yu try fi nam babila no la no kan don be ka jing khawai namar ha ka jing khawai ka judon ka wan bat nga ngai fi don na ka jing khawai wong ngan rung happy ngan ye khawai bat fi fi ni khawai bat nga habi play ka jing khang ka don not ka jong fi kan don na ka jing khawai hallelujah tran ka kui fi fila wan fila ban phone ngi ni up ye fi bat ngi kwa ban ni kendo fi ban ye shem ban ye dwai bat fi kublai shibon ha ka ting Jesus amen